Haleluya. Ïa kmen em. Haleluya. Nga ainguh ïa U Blei wat tang la ïoh shuti don shibun, la leit sha shnong, hynrei nga ainguh ba ka dap katne kane ka jaka. Nga ainguh ïa U Blei mynta jong phi ba la ïa wan. Ngin ai thap kti namar jong phi iwei pa iwei baroh. Sngewkmen ba phi la ïa wan shane ka jingshakri, sngewnguh sha U Blei mynta jong phi, phi ïeit U Trai. Ba ngi pdiang sngewbha ïa phi iwei pa iwei baroh ha ka kyrteng ka jong U Jisu. Bad ïa phi ruh kiba sngap na ka ïing ka jong phi, ngi ai khublei ïa phi iwei pa iwei baroh ruh ha ka kyrteng ka jong U Trai Jisu. Ne ka por ka kyrpad ruh ïa ki khynnah rit, ngi sngewbha ban leit sha ki klas ka jong ki. Ngin ïa peit na ka ktien ka jong U Blei kane ka sngi kaba mynta. Na ka Gospel u Lukas ka lynnong kaba 8, kane ka dkhot kaba 40 ter ter. Ka Baibl ka ong kumne. Te haba U Jisu u la wan phai, bad uta u paidbah u la pdiang sngewbha ïa u. Naba baroh ki dang ap khmih lynti ïa u. Ha khmih ruh la wan u briew uba kyrteng u Jairus, ïa uba la long u nongsynshar jong ka synagog. Te u la dem ha ki kjat U Jisu bad u la kyrpad ïa u ban wan sha ïing jong u. Naba u la don ka khun marwei kaba 12 snem ka rta bad kaba la jan ïap. Ïaroh ïa U Trai. Da don ba la jan ïap ha ïing jong phi sbang. Ïaroh ïa U Trai. Lada kane ka khun ka jong une u briew, une u Jairus, kaba ka Baibl ka ong ba u dei uei de, u nongsynshar jong ka synagog, u dei u Jiw. Lada kam don kane ka jingjia kaba kum kane em, un ym jin da la wan sha U Jisu. Namar ba ka khun ka jong u ka la jan ïap, nga ngeit u la duwai, nga ngeit u la leit ruh sha kiwei de ki nongphah duwai, u la phah duwai hangta, hynrei kim i ler kam ei ei ruh em. Te dei namar kane ka jingjia em ba une u briew u leit sha U Jisu. Te dei hangta lada don jingeh ha ka jingim ka jong phi, ïaroh ïa U Trai. Ne phi ong balei Trai nga kumne ne? Phi tip ne em, ka jingeh em kam wanlam ïa phi sha U Trai. Praise the Lord. Don na pdeng jong phi phi mad jingeh? Don na pdeng phi mad jingeh? Ong jingeh, ïaroh ïa U Trai. Te lada phi pang, phi shitom, phi kyrduh, jingeh kaba kumno kumno ong, jingeh, ïaroh ïa U Trai. Namar ka dei kane ka jingeh kaba ïalam ïa nga sha U Jisu. Amen. Une u briew Trai un kheiñ snep ïa U Jisu. Nga tharai um kheiñ snep lada u bit u biang namar u dei u nongsynshar ka synagog te. Ki synagog ka mut phi, ka jingïapher ka synagog bad ka temple. Temple dei jaka ba ki leit kita ki briew kiba ki don kita ki lyngdoh, kita ki rangbah lyngdoh hangta. Ha? Bad ka synagog pat dei ka jaka ba ki ju don ban ïakren ïa ka ktien ka jong U Blei. Ba une u dei u nongsynshar ruh ba la tip ha ruh nga ngeit ïa ka ktien ka jong U Blei, u la wad ïa uta U Blei jong u. Hynrei U Blei jong u khlem respond, te dei hangta ba u leit sha U Jisu. Nga ainguh ba u khlem leit sha ki nongkñia phi. Ki don ki Khristan kiba mad jingeh. Ngan leit phah peit noh sha u nongkñia. Ong ngi don rangbah nongkñia, balei phin leit sha u nongkñia? Ngi don uei? U boss jong ki nongkñia. U Jisu. Te dei hangta kwah ban ong ïa phi, te dei hangta ba ka wan ka jingeh, ainguh ïa U Trai ba ka don ka jingeh ba une u briew, namar kane ka jingeh u wan sha U Jisu. Te dei hangta ba ka jingeh ki wan ha ka jingim jong phi, wat nym sngewsih hynrei ïaroh ïa U Blei, namar kane ka jingeh ka pynlong ïa phi ban ïam. Ym dei ban shu ïam sngewsih hynrei ka pynlong ïa phi ruh ba phin phai sha U Jisu. Katno ngut na pdeng jong phi phi phai U Jisu namar ka jingeh? He, baroh khoit ne, bad. Te mut lada ym don jingeh, te mut lyngngai ha kynjai ha la ka ri. Dei ne em, da duwai ruh Trai shu tuk tak. Shakri Blei ruh, tang kham slem ruh, te pastor slem palat ni, jingïaseng ni, ba lyngnga. Namar balei, bym don problem ha ka jingim, shakri Blei ruh thait lyngnga. Ni, ba khriat mynta. Da shong ha ka nep la kham syaid, ïoh shi hitar, shi ding sha u la lei, tip top. Leit jingïaseng, ni sa ka khriat. Nga ngeit lada ym don jingeh em, ngin ym wan sha U Blei, hynrei haba don jingeh ne. Lada ong ïa kaei kaei ruh ngin leh beit, dei ne em? Hynrei nga sngewnguh ba U Jisu, haba ngi wan sha u, un ym phah leh ïa ngi kiei kiei. Namar dei ma u ban leh lut ïa kiei kiei baroh. Amen. Ki niam ki ong leh mynta, leh mynta. Nga i uwei u briew shisien mynshuwa la kham rit. Wan ong Guruji, na kumta ngan leh kumno, ong are, aisa problem, laddu khao, ong. Phah bam laddu na, thik ho jayega, bam laddu. Hap leh mynta, me hap leit shata shata, me hap leh kumta kumta, me hap leh mynta mynta, hap batai, hap leh kumta kumta, khnang ba men ïoh ïa kata. Hynrei nga sngewnguh ba haba ngi wan sha u Jisu ym dei ba ngin leh ei ei, hynrei dei U Trai uban leh ei ei na ka bynta jong ngi. Amen. Une u dei U Blei ba ngi shakri. Te daw ïaroh ïa U Trai. Nga ruh nga wan sha u Jisu namar ba nga ïakynduh ïa ka jingïakynduh ha ka jingim. Te daw nga phai sha U Trai. Pleng lada jia ki jingjia ha ka jingim ka jong ngi kam dei kaba sniew, ka dei pynban ban pynkylla kaba mut ïa ngi ba ngin ïoh ïa U Trai. Ka Baibl ka ong hangne ba une u briew haba u la wan, u da dem ha ki kjat u Jisu ba u la kyrpad ïa u ban wan sha ïing jong u. Une ba u kham pher une u briew. Namar nga i haba nga peit hangne, u da wan ha u Jisu, u da dem ha ki kjat jong u Jisu, u da kyrpad ïa u ban wan sha ïing jong u. Kaba mut hi, u da pynrit ïa lade. U da pynrit ïa lade. U da wan ban dem. Ngi Khasi ym ju dei ka culture ba ngin dem ne na. Ban dem ïa ki kjat. Ni ïoh jakhlia. Une u da dem. U da prostrate, ka ktien phareng ka ong, u da dem ba u da nguh ha ki kjat jong U Trai ba u da kyrpad, ka mut u da pynrit ïa lade. Ban ong Jisu, wan sha ïing jong nga. Nga ngeit lada ngi pynheh em, nga ong Jisu wan me sha ïing jong nga, nga don problem. Trai Jisu wan Trai. Nga don jingeh me, wan me. Su me problem jong nga. Shakri me, nga kane nga don problem. Nga ngeit lada ngi kren heh U Trai, U Trai me ba heh, nga ruh ba heh. Te dei hangta, haba ngi wan sha U Trai, khamtam eh lada ngi khot ïa u Jisu ba un wan sha ka ïing ka jong ngi, kumba leh une u briew em, ka dei kata ïa ngi ruh ba ngin pynrit ïa lade ha ki kjat ki jong U Trai, ïa kaba ngin dem ban kyrpad ïa u ba un wan sha ka ïing ka jong ngi. Amen. Teng teng u briew kham eh ban pynrit phi. Kham eh u briew. Namar u briew dei la thaw ïa u ban sarong ni mat dei. Namar ka long ka rukom, namar phi peit ka ktien ka jong U Blei, u Soitan em u dei uba sarong. Lada ngim phi ha ka jingim ka jong u briew ka don tang ar tylli kiei kiei kiba lah ban wan ha ka jingim jong u. Ma ka jingim jong u ka dei kaba thylli, la u don ïa U Blei ne u don ïa u ksuid. Tang katta. Mynta lei ba kyrduh ïing em, kam ju lait ïing de. Te mar shen lait la wan bat ki briew, mar shen lait la wan bat ki briew. Lada ka ïing ka jong ngi ka thylli, la u wan u ksuid. Lada ngi khot ïa u, lada ngim khot ïa u ksuid. Lane lada ngim khot ïa U Trai u ksuid u wan, bad lada ngi khot U Trai, U Trai un wan. Ka don tang ar tylli kiei kiei hapoh u briew. Namar u briew u dei ka jaka shong. La jong U Blei ne la jong u ksuid. Ba u da kyrpad, u da pynrit, u da pyndem. Ba une u da ong ko Jisu. Phi nga ngeit ki Pharisi, kim long kumba long une. Une u nongsynshar ka synagog. Ki don ki Pharisi, ki don Sadusi, kiba pyneh, kiba sarong, kiba ñiewbeiñ ïa U Trai. Lehse mynshuwa une ruh u long kumta ngam tip. Hynrei haba ïakynduh ïa khohsiew em, u ong pleng ym lah ban leit shano shano, ym don jaka, ka pynrit ïa u, ka pynlong ïa u ba un hap pyndem ïa lade ha khmat jong U Trai. Ka Baibl ka ïathuh ba u la don tang ka khun marwei. Ani tang ka khun marwei de. Ym don khun kumwei pat, don tang khun marwei. Ka mut u la theh lut ïa ka dohnud ka jong u ha ka. U la khmih lynti kiei kiei kiba bun na ka. Ka dei khun nyngkong, ka dei khun khatduh. Te dei hangta kiei kiei kiba u ïoh, kiei kiei kiba u don, kiei kiei kiba u kamai em. Nga ngeit u la buh lypa na bynta jong ka, hynrei lada ka kam don, kan leh aïu kata ka jingkamai jong u? Kan leh aïu kata ka jingtrei ka jong u? Kan leh aïu kata ka jingpynlang ka jong u? Lada kam don kane ka khun, u sngewthuh ba kane ka dei ka khun kaba kordor eh ha ka jingim ka jong u. Bad hangta, kane ka briew, kane ka khyllung, ka dei tang 12 snem ka rta, ka la jan ïap. Hynrei katba u dang leit, kita ki paidbah ki la ïakyntur lang ïa u. Katba u dang leit nangta, u la wan kyrpad te, u request ma u te, u ai invitation ma u ban wan sha ïing. Hynrei ha kata em ki ïa bud lang te ki briew ruh. Ym wit re Trai. La dei ong, ai paidbah, nga khot ma nga Jisu, ym dei ma phi. Nga la invite ma nga ban wan, wan sha pyllait kine ka jaka em. Um la leh paidbah wan la ka wan em, um tip shuh leh kumno mynta u Jisu nga khot u sha ïing, u wan sha ïing, ni paidbah la ïasop ïa u. Ha ka jaka ba un stet ba u la donkam eh, lada dei kumne ki sngi mo 108 la phone, la dei un wan wut wut, block te phi traffic. Ka block ka traffic, ne ym dei block kali, ne block ki briew. Kita ki paidbah ki la kyntur lang ïa u. Kaei ba jia hangta pat? Ka briew kaba don ka jingpang mih snam 12 snem, kaba la lah pynlut ruh ha ki nongpynkhiah ïa la ka jingïoh baroh, hynrei kam shym la ïoh jingkoit nangno nangno ruh. U khot ma u sha ïing, hynrei haba u khot ïa u Jisu sha ïing, ha kata ka por hi ka don sa kawei ka briew kaba pang 12 snem, kane pat ka wan sha u Jisu. Kane dei ka briew kaba la pynlut ïa ka spah ka phew jong ka ha kata ka dawai, ka dashin na ki doktor, kita ki nongsumar, hynrei ym don jingpynkhiah. Ka la lut ploiñ. Ba kane ka briew ka leh kumno? Kam ïoh jingkhiah nangno nangno, ong ka ktien jong U Blei. Ka la wan hajan na shadien bad ka la ktah ïa ka rmiang jaiñ jaiñkup jong u. Te kumne kumne ruh kata ka jingmih snam jong ka ka la sangeh noh, ong ka ktien jong U Blei. Ka leh kumno? Ka shu ktah ïa ki jaiñ jong U Trai bad ka la ïoh khiah. Instant healing. Kumto kumto ka ïoh khiah. Ka pang 12 snem, ym don dawai, ka pang 12 snem, ym don doktor, hynrei tang mar shu ïoh ktah ïa ka rmiang jaiñ jong U Trai, ka da ïoh khiah hangta hangta hi. Ba ka long be-aiñ ïa ka kynthei kaba pang mih snam ha ka por jong U Jisu ba kan ktah ïa u samla briew. Lada tip, kan sa shah lynti thymmai. Ba uta uba shah ktah un long bymkhuid. Namar ka don ka aiñ, ym lah ban ktah haba ka don ka jingpang mih snam. Te hynrei ka la risk la ka risk, ka mut leh ka leh tuh, shu ktah ktah, ym don ba tip, namar da ktah direct te ïoh lap. Ka leh ka mut bna trai, ka ktah da dien tak kai. Ong tang man shu ïoh ktah, nga ngeit kam dei hi ruh ka briew kaba khlaiñ, nga ngeit ban mih na ïing jong ka ban poi sha U Jisu, nga ngeit. Ym dei ba ka shu ïaid da kaba mareh, nga ngeit ka da, haba ka la ïohsngew ba U Jisu un wan na kata ka lynti em, ka la leit ap lypa te. Ka la leit ap lypa. Ngam tip ka ïaid ne ka par, ngam tip, ka Baibl khlem thoh. Hynrei ngi sngewthuh ynda ba ka la pang 12 snem, nga ngeit ka dur jong ka ka la stem lane ka la lieh blait blait. Ym don snam shuh. Ka la tlot. Hynrei ka tip U Jisu un ïaid na kata ka lynti, ka la pynshitom ïalade ba kan poi sha kata ka lynti. Ba nga ngeit lada ma ngi ruh em, ngi khmih lynti lypa ïa ka kam bah jong U Blei em, ngin ïoh beit. Amen. Te daw ap lypa ïa U Trai. Lada um pat wan mynta ruh ap lypa, ong Trai, nga tip men sa wan, nga tip men sa dei, ngan sa ïoh ktah ïa me. Amen. Don na pdeng jong phi ong ni nga la over age mynta, tip briew ngam ïoh shuh, mynta ym don nongkylli ïa nga, ni tang katno nga la sah misan Trai. Hey! Kynmaw, pynkhreh, U Trai u la pynkhreh, u la jan ban leh ei ei ïa phi. Amen. Kiba pang shitom phi la pang mynta ka briew 12 snem. Lehse don na pdeng jong phi kiba peit ne kiba sngap kane ka por, phi la pang bun bun snem. Pynkhreh, U Trai u la jan wan ban leh kam bah. Amen. Amen. Ngi don ïa U Trai uba lah ban leh ki kam bah. Ba kane ka briew em, ym dei ba ka leit request ruh, ka shu shong hajan, ka shu ap beit tang ban shu ïoh ktah. Ba ka la wan da ka jingngeit. Nga ngeit ym don mano mano ruh ba la ïarap ïa ka, ka leit hi. Te dei hangta phi donkam ban leit hi sha U Trai. Leit hi sha U Jisu. Pynkhreh lypa ïa kaei kaba U Trai un leh ha ka jingim jong phi. Ba kane ka briew namar ba ka la poi kata ka jaka, ka la ïoh ktah ïa ki rmiang jaiñ ki jong U Trai, ba ka la ktah na shadien. Ka la wan na shadien bad ka la ktah ïa ki rmiang jaiñ ki jaiñkup jong u, kumne kumne ruh ta ka jingmih snam jong ka ka la sangeh noh. Ka ktah na shadien, ka ktah na khmat. Ka dang mutdur beit ba U Jisu um tip. Hynrei pleng, U Trai u sngewthuh ïa kata. Ka dkhot 55 ka ong, te u Jisu u la ong, mano ba la ktah ïa nga? Te ynda ki la len baroh, u Petros u la ong ba kita kiba don lem bad u, ko Kynrad, kine ki paidbah ki ïa pynïaid bap, ki ïa kyntur ïa me, te me ong mano ba ktah ïa nga? Jisu te u la ong, don mano re mano re ba ktah ïa nga, namar nga sngewthuh ba ka bor ka la mih noh na nga. Pleng, ha ka jingpynkhiah, kam dei pleng kaba shu ei, u Jisu u hap ban pynmih ïa la ka jong ka bor ka jong u. Ban leh ei na ka bynta jong ngi pleng u Jisu, ym dei u shu ong to long la long, em, pleng u hap ban siew dor. Ka mih ka bor na u. Nga ngeit man la ka jingpynkhiah kaba u Trai u pynkhiah, ka mih ka bor na u. Ka healing power jong u ka mih na u. Ka long thik kum ka kali kaba ïaid, ka lut ka umphniang, bad ba u Trai u treikam, haba ka jingpynim jong u ka treikam, pleng ka lut na u. U tlot, u sngewthuh ba ka bor ka la mih na u. U ong em, don ba ktah ïa nga. Bad nga ngeit, lada phi la ngeit shisha, ka bor jong U Blei kan wan ha phi. Amen. Namar ka bor ka jong U Trai ka la mih, mih shaei? Ka tuid haitai ba ktah. Kata ka bor ka wan haitai ba ktah, bad nga kwah ban ong ïa phi kane ka janmiet, lada phi la ngeit em, ka bor jong U Blei kan wan beit ha phi. Ka bor jong U Blei kan wan ha phi, bad ka bor jong U Blei kan pynkylla ïa ka jingim jong phi. Amen. Te daw ktah ïa U Trai. Ap lypa, ktah ïa U Trai. Ktah. Namar ka bor ka jong U Blei kan tuid ha phi. Lada phi ong, kum nga ba pop, kum nga tip, nga long kum leit jingïaseng kumjuh, kumjuh. Lada phi long beit kumta em, phin ym ïoh ei. Kane ka briew ka la pyrshang ban leit sha kita ki nongsumar, ka khmih lynti ba kan ïoh jingpynkhiah. Hynrei haba ka ïohsngew ïa U Jisu, kam shym la ong, ne ruh Trai, dei uwei na kita ki nongpynkhiah nga la thait em. Ka pyrshang bad ka ïai pyrshang, ka ap bad ka ïai ap, hynrei ha kaba khatduh ka dei sha sbak ïa ka. Te nangta nga kwah ban ong ïa phi, phi wan jingïaseng, lada phim ïoh khiah ha ka jingïaseng kaba nyngkong, wan la shim taïew. Lada ym dei la shim taïew, wan sa kata kawei ka taïew, wan man ka taïew, ha kawei ka sngi U Trai un ktah ïa phi. Amen. Ïaroh ïa U Trai. Wan ong ni, ni jingïaseng ym ïoh jingmyntoi. Ïoh beit. Khmih lynti ïa kiei kiei kiba khraw na U Blei. La phi ong ngam ïoh jingpynsleh, sa ïoh. Bun sien ki ong ngam don Mynsiem Bakhuid. Ngam kyrthat kum kiwei, ngam kyllon kum kiwei. Hey, come on. Ainguh ba ki kyrthat ki kyllon, kata ka dei ka expression kaba ki ïoh ïa u Mynsiem, ka jingktah ka jong U Blei. Wat ong ba nga ngam long kum kiwei, imat ngam don Mynsiem Bakhuid. Phi la ju ïohi ka jabieng jong phi? Ha? Phi ngeit ne em pat ba ka don? Ha wad ne, ha pynshisha ne ba don, don. Piat noh ne khlieh. Peit, oh, don jabieng. Te dei hangta, kam dei eh kaba phi hap ban ïohi ïa kata ka jingtrei lane uta u Mynsiem Bakhuid ha phi. Ym donkam ban don katu ka niam kawei ka plied ha kumto ka dohnud em ïohi te shapoh. Ngim donkam ban plied ïa ka jabieng, ngim donkam ban plied ïa ka dohnud ban ïohi ba don ym don. Namar ngi hap ban ngeit ba u don. Phi khie mynstep trai phi ngeit, ngeit ba don ka khlieh. Phi peit sha hiat don ym don khlieh. Phi ngeit ïa, oh, khlieh ka don, oh yes. Ne phi ktah sha ne don ym don. Ha? Ka don em? Ka dei ban long kumta ruh kum ki bangeit ba ngin tip ba u Mynsiem Bakhuid u don ha ngi. Wat la dang ngim ïohi hynrei ngeit ba u don. Ha ka sngi kaba phi pdiang ïa U Trai, ka bor ka jong U Blei ka la mih, ba ka la rung ha phi, ba kata ka dei ka bor ka jong u Mynsiem Bakhuid. Ïaroh ïa U Trai. Kane ka briew. Ka la ïoh diang ïa ka bor jong U Blei. Bad haba ka bor jong U Blei ka la wan ha ka, ka sngewthuh, ka la khiah. Ka ong, "Oh, praise the Lord." Hynrei Jisu, "Ado, ado, ado, wei, wei, ba ktah ïa nga." Hangta te la dep saw kyrang nga trai. Ngan ïathuh ktah ma nga, kata ruh ong Jisu, ba don ba ktah ïa nga. Ba kane ka briew kam lah shuh ban len. Ka sngew lehraiñ ha kaba nyngkong. Hynrei ka hap ban ïathuh ba nga dei ma nga ba ktah ïa me. Ka dei kata ka jingshisha lada ka bor ka jong U Blei ka la wan ha ka jingim ka jong phi em, U Blei u kylli te. Nga shym la ai re phi ka bor. Ngam shym la ai ba ka bor jong nga kam shym la wan sha phi. Ba shisien ba ka bor ka jong U Blei ka la wan ha phi, ka dei phin ïathuh paidbah. Amen. Ïathuh paidbah kumno? Ba nga la pdiang ïa u Jisu. Amen. Ba nga nga don ïa u Jisu. Lada phi donkam jingduwai, ngan duwai ma nga ïa phi. Duwai ma nga, ing sky num phet. Hey, come on, maju. Pyrkhat kumta, nga ngam nang ban duwai. Ka Baibl ka ong ha kiti ki bangeit, U Trai u la ai ka bor, ha kyrteng ka jong u kin leh aïu? Kin beh ïa ki ksuid, kin kren thylliej bathymmai, nangta kin leh kumno re? Kin rah ïa ki bseiñ, ki bseiñ, hi, lympat. Nangta phin dih kata ka pynïap, kan ym pynsniew ïa phi, bad la phin buh kti kiba pang kita kin khiah, khiah beit. Amen. Buh kti, hai, la khiah kata Jisu, la biang. Wat ju ong ba ni, tip khiah, ym khiah. Ngeit. Wat la phim pat ïohi, ngeit. Don ki por ba nga da duwai briew, shu duwai duwai, ha kyrteng Jisu, long khiah. Teng teng bun kam, teng phone, teng teng, long khiah. So, shiphang, Pastor, nga la ïoh khiah. Dei kumno mynta khlem duwai bha re. Pynlong kam dei ka jingduwai ka jong nga. Shu ngeit, la khiah. Pdiang. Don ki briew ki ong ngam ïoh khun. Ïoh, shim snem la ïoh. La klet te la dei lem kynmaw shuh. Are, shim snem pastor, peit khyllung la ïoh. Ai. Ban duwai nga, te la klet te la duwai te ki briew. Oh, ban duwai mo, oh, ïaroh, ïaroh. Haleluya. Te dei ta ngi don ïa ta ka bor kaba U Blei u la ai, ani ka jingkmen ba la pynlah, ta ka daw kren. Kren da ka jingngeit, leh da ka jingngeit. Wat ju artatien ïa kaei kaba U Blei u la ai ha phi namar phi don ïa ka bor ka jong U Blei. Amen. Te dei ta, Trai u la ai ka bor ha ngi. Te dei ta, kata ka bor ka jong U Blei. Kynmaw kane, ba ka Baibl ka ong ba U Jisu uba riewspah u la wan long duk, ba da kata ka jinglong duk ka jong u ban pynriewspah ïa ngi. Kaba mut kata ka bor ka jong u u ai ha ngi. Khnang ba ngin lah ban leh ei da kata kaba u ai ha ngi. Amen. U la ai ha ngi. Kiba ngeit ki la ïoh ïa kata ka bor. Te dei tang ngim dei tang ban long ki nongïohsngew ïa ka ktien. Hynrei hap long practical. Teng teng ki nang tang ki theory ki briew, hynrei practical kim nang te. Ban theory don ki briew, oh, ki engineer, oh, la pule theory, kata ta jingthoh, tong to shna kan. Kumno to, tu Trai ba long kumno to. Nga la i kata. Ni man batai em jingnang jingsngewthiang jingsngewhun la palat. Ong to leh pat. Kata khlieh. Practical zero. Ki don ki paralok jong ngi kiba la. No, nga kan, ngi ba ban ong, oh, ki nang practical hoi. Dei ban nang, oh, ka, nga mut ong ka theory hap nang. Ngi ba ban jong ngi leh sound. Da la ïalam ïa ki sha madan ong to leh mi ne ka sound em tang connect wire em nang de. Phrung shnong ni. La theory la nang lut. Ri practical zero. Thep phi thik speaker. Thum ai kumno to chat. Kat kumno to kat tapi kat shandit. Acha kumno to. Ta ka dei kata haba ngi don ïa U Trai ym donkam peit kot, ngi hap ban lah lyndet. Amen. Da ka jingngeit ngi kren ha kyrteng Jisu ba ngin ïohi ka kam ba ka jong U Blei. Kane ka briew ba ka la ïoh khiah kam shym la lah ban set ka shyntur namar U Trai u kylli mano. Ba ngeit haba U Trai u la pynim ïa ngi u kylli, ei, nga khlem pynim re phi. Hooid Trai, la pynim. Te balei phim phla pat? Shu lehraiñ. Amen. Te dei kata haba U Trai u la pynim ïa phi. Tang kawei ba phi lah ban ïathuh sha ka pyrthei ong nga la ïoh jingpynim. Phi ïoh ne em? Nga la thikna. Haba nga ïap nga leit sha bneng, phi la thikna ne em? Ki briew bun ki ong, tip ngam pat thikna. Nga la thikna nga te. Ïaroh ïa U Trai. Jisu u la ong don mano mano ba ktah ïa nga, te haba u la sngewthuh ba ka bor jong ka la mih na nga. Kata ka briew haba ka la ïohi ba kam lah rieh shuh, da kaba khynñiuh ka la wan, naba ka la dem khrup ha khmat jong u, ka la ïathuh ha u ha khmat u paidlang baroh. Na ka balei ba ka la lah ktah ïa u, ba kumno ba la lah pynkhiah ïa ka kumta kumta hi. Pyrkhat. Ka jia kata ka jingjia kam dei kaba tang shiphang kata. Ka la jia, u Jisu u ïaid Trai la kham slem. Kane ka briew ka ktah u Jisu la ïaid biang. Te u sngewthuh. La mih ka bor. Nangta ka don ka jingïakren bad ki synran. Nangta ka la don sa kata ka silence sa kata ka por u kylli mano ba ktah. Nga trai ka la bam por hi trai. Shiteng kynta. Ni lehse kumno ma, lai pawa kynta, te trai la bam por hi. U Jairus u ong, "Hi, U Jisu bun ktien pynban. Ka khun jong nga kan long kumno te, la ïap shibit, kane ka briew ka ïa bun ktien ne." Lada men ong, "La biang, la biang pha, la biang. Ki leit noh, Jisu leit noh, atem long shuh. La ïap khun jong nga." Hynrei u peit la ka peit, u sngap la ka sngap beit. Te dei ma nga ma phi trai la tan ïa U Jisu nangto, dei ne em? Jisu bun ktien pynban. Haba wan khot ma nga te ïa phi. Ai invitation ma nga te ïa phi. Phi pat leh bun kam pynban. Hynrei u ïeh beit U Trai, ong to, ïeh mat kren U Trai to. Ym lei lei. Kaei kaba jia, ka Baibl ka ïathuh. Te u la ong ha kato ka kyrmen, ko khun, ka jingngeit jong pha ka la pynkhiah ïa pha, to khie leit noh ha kaba suk. Kane ka briew ka la ïoh khiah. Ka la leit ha kaba suk. Ka la kmen naduh kata ka sngi. Ka met jong ka ka la long normal. Amen. Kam khuslai shuh. Namar ba ka la ïoh khiah. Kam long shuh kata keiñ kaba jakhlia. Kaba long untouchable. Hynrei ka la long keiñ ka briew kaba kmen. Ba la touch U Trai ïa ka. Amen. Te dei ka ktien jong U Blei ka ong hangne, katba u dang kren, la wan uwei na kata ka ïing nongsynshar synagog, u da ong ha u, la ïap i khun jong me. Wat pynshitom shuh u nonghikai. La wan mareh na ïing jong uta u rangbah synagog ban wan sha kata ka meeting, ban wan wad ïa uta u rangbah, ynda la ïakynduh, u ong, la biang keiñ, wat nym khot shuh ïa U Jisu, nai pynshitom shuh, la ïap khun jong me. La ïap. Ym don shuh. Wat pynshitom shuh ïa u nonghikai. Te u ïoh ïa ka bad news. Phi la ïoh bad news ne em? Shu ïoh bad news. Ha? Shu ïoh khubor sniew ne em? Shu ïoh, ha? Long kumno ïoh bad news. Da ong, ngan ai sha good news ne bad news? Ïa ong, phi shu kwah shu da kaei, da ka good news ne bad news? Ha? Good news ïa. Bun sngewtynnat ba ïohsngew da good news. Bad news te. Kane ka jingjia hangne ngi i ba une u briew u expect, u khmih lynti ba U Jisu un wan sha ïing jong u, bad ba un wan ban leh ei ïa kane ka khun jong u namar ka la jan ïap, hynrei shuwa ba un poi sha ïing jong u kane ka khun ka la ïap. U la dei ban ong, "Hu, la biang ïa kane, leit noh." U la duh mynsiem nga ngeit, hynrei haba U Jisu u ïohsngew ïa kata, ka Baibl ka ong. Te haba U Jisu u la ïohsngew, u la ong ha u, "Wat sheptieng, tang shu ngeit." Wat sheptieng, u ong, tang shu ngeit. Donkam ban leh ei? Donkam ban leh ei? Tang shu ngeit. U Jisu u ong tang shu ngeit. Phi ngeit shisha? Phi ngeit? Phi ngeit? Donkam tang ka jingngeit ho. Dei tang haba ngi ngeit. Ma U Trai u ong tang shu ngeit la biang. Te yn pynkhiah ïa ka, u ong. Ym dei yn pynim, u ong te yn pynkhiah ïa ka. Ha U Jisu kane ka khyllung kam pat ïap. Namar U Jisu um ïohi ïa ka jingïap. Namar u dei u nongpynim. Um tieng hi ruh ïa ka jingïap. U ïohi ïa kane ka khynnah ba ka nang pang, ba ka nang thiah, ym dei ba ka la ïap. Te dei tang teng teng haba ngi peit ïa ka khmat jong i ba la kut noh. La peit ïa ka ïing ka sem teng teng i ba kan kut noh. Peit ïa ki khun ba ki la dakai palat i ban kut noh. I kumba la ïap, i ba ka kam ka jam, i ka jingtrei jingktah, i kumba ka la ïap, la ïoh sa ka report bym long shuh. Hynrei ha U Trai u ong, "Hei, hei, wat sheptieng," u ong, "tang shu ngeit." Te ka dei ïa phi ruh ban ong U Trai ha kane ka sngi, "Hei, wat sheptieng, hei, shu ngeit." Amen. Shu ngeit. Phim ïoh tulop, shu ngeit. Sa dap kato ka account phi. Thngan, U Blei sa phah. da tyngab shu ngeit. Shu ngeit. Shu don khaw. Shi kham ha ïing, shu ngeit. Shu ngeit ngan pynroi. Ka gas la jan lut kynruh ba kan dap. Shu ngeit. Ngeit hi. Dap hi trai. Lada poi ba ka khim khait ngim ong da dang don pisa te ngim ong ïa kata. Lada dang don te leit thied la kawei. Lada don khaw leit thied noh. Lada ym don shuh te shu ngeit. Wat sheptieng shu ngeit ong U Trai. Amen. Ba ngi don pleng ïa une U Trai ba shu ong ba shu ngeit. U ong beit ïa ngi haduh mynta wat sheptieng. Jia katba jia, long katba long, shu ngeit. Don uwei u kong kane ka sngi. I leit sha kata kawei ka jingshakri ba hikai sha ka Bible study shaphang mrad khlaw, shaphang kita ki jingbitar ki jong U Blei, shaphang kita ni kaei ba U Blei un sa leh em. I ong me kwah leit shuh phi pastor sha ka jingshakri. Balei ong balei, balei. Hana nga ïalade ba pop te nga sngew ba la poi noh ha ka ïa jong mrad khlaw na. I sheptieng ban ïohsngew ïa u mrad khlaw. I sheptieng ban ïohsngew ba U Blei un theh ïa kita ki jingbitar halor kane ka pyrthei. I sheptieng la suk kpoh nang ïohthiah baroh shi miet. I horror movie. Shu i wi ki horror da miet ïoh ngam. Ani nga kyndeh namar nga ïalade te nga dang pop te pastor. Trai ong shu ngeit nga la pynim. Shu ngeit la pynim. Hynrei bun sien ngim ngeit ba U Trai la pynim. Soitan ka ong, pynim hana Jisu ïa phi, ïa phi. Da ïap phi poi dujok phi. Wai bad news u Soitan ba ngi dei ki nongpop. Bym don jaka shuh ïa ngi ha bneng. Kata dei ka bad news kaba u Soitan ong phi la ïap. Kpa jong phi myndai u Adam bad ka Im, ka mittymmen jong phi ki la ïa bam u soh la ïap. Da kaba ïap ki la ïap shisha, phi tharai phin im. Wai ka bad news. Ni wat ju leh stad ban ong ni sngew hok nga la hok. Em, wat ju leh stad ong Soitan. Ba bun sien ngi kham sngap ïa ka jingshukor ka jong u, bad ïa ka jingpyni ka jong u, ban ïa kaei kaba U Trai u ong. Wat sheptieng shu ngeit. Ïaroh ïa U Trai. Te da ngi shu ngeit. Ah, ngeit beit. Nga ngeit. Phin peit ki khyllung te katno ka jinghok ka jong ki em, ba ki shu ngeit beit. Ong kpa ei shibit nga la wanrah chocolate ma khun. La ap baroh shi sngi ba i pa in wanrah chocolate beit. Mar shu pa ka git khrek la peit. Pa la wan. Hei wah. Ym dei ïa u kpa la wanrah chocolate. U kpa ba kynja doh teng teng u dang klet. Haba u klet u ong, ah, ni la khang dukan phi khun. Te ma ym dei re ba khang dukan ba la klet. Hynrei i khun i dang shaniah da uta u kpa. Balei ba ngim long kum ki khyllung ban shaniah ha u kpa uba ha bneng, u bym ju klet. Amen. Te dei ta ba ngi shakri U Trai ïa best palat. U ong ïa ngi wat sheptieng shu ngeit. Wat sheptieng shu ngeit. Te dei ta em. Ki briew shu ong pastor phim ju don khuslai, ong nga wan ni shipang namar la leit noh. Mana kynmaw te. U Trai u ong wat sheptieng shu ngeit te. Te ka daw Soitan peit ïa nga kumne ong ni pynsngewsih ni rem i lah. Te nga kwah ban ong ïa phi lada phi phuh samrkhie phi kmen ha U Trai em, Soitan em un sngewrem. Shu ngeit. Shu ngeit. Wat ju khuslai ka jingim. Shu ngeit. Lada phi i ma kane phi ïoh ka bad news. Shu ngeit. Te dei na ka ktien jong U Blei ka ong ha kiei kiei baroh ai ka jingnguh. Namar kane ka long ka mon ka jong U Blei ha U Khrist Jisu sha phi. Ai nguh. Ïohsngew bad news. Tu lok la ïa shong bad katu kawei ka briew. Praise the Lord. Ka dei ïa nga ban duwai. Amen. Ka dei ïa nga ban ïam. Ka dei ïa nga ban kham riewblei shuh shuh. Ba ngan kham ïeit ïa me Jisu ban ïa utu u briew. Bun sien em la kham ïeit ïa u lok te ban ïa U Trai. Jingnang burom ïa u lok da wan ni ko kpa ki khun. Ïa u Jisu pat. Lada nang ban burom ïa u Jisu kumba burom ïa u tnga. Ka pyrthei ka la kylla. Ka Baibl ka ong, ym dei ban isih, hynrei ngim dei ban buh nyngkong ïa ki briew ban ïa U Trai. Amen. Te nau jia kaei kaei, long kaei ka jingim ka jong phi kwah buh ba ïa U Trai. Ka Baibl ka ong, ka Salm 118 ka dkhot ba 8 ka ong, lah kaba ngeit ha U Trai ban ïa kaba shaniah ha ki briew. Ngeit ïa U Trai ban ïeit ïa u. Bad kynmaw ba ine ka ktien jong U Blei. Kynmaw ba ine kawei da jia kiei kiei ha ka jingim jong phi ne kano kano em phi lah ban klet ka Baibl baroh kawei em. Hynrei kynmaw ine ka ktien U Trai ong wat sheptieng shu ngeit. Phi lah ban klet Bible verse. Baroh kawei wat klet ine ka Bible verse. U Trai ong wat sheptieng shu ngeit. Amen. Shu ngeit. Shu ngeit. Shu ngeit. Kata ba ong shu ngeit, sngew ba long informal te. Shu ngeit, shu ngeit. Ym dei ong da ngeit skhem. Em, ong shu ngeit. Ban ong ban hap da ngeit da ngim lah phi. Namar une u briew em u khlem khlaiñ ka jingngeit kumba ngeit uto u rangbah shispah te, hangne ka juh ïa ka lynnong. Lynnong ba 7. Ka kren shaphang u rangbah shispah. Kumno U Jisu u pynkhiah ïa u shakri jong u. Une U Jisu u wan ban ïathuh ïa U Jisu ba u pang uta u shakri jong u. Kaei kaba jia ba U Jisu u mut wan sha ka ïing jong u. Une u ong nai wan phi sha ïing jong nga Jisu. Shu ong ma phi nangto la biang hi. Ka jingkhlaiñ ka jingngeit une ba la palat. U ong te ngam pat ju ïohi phi u briew te ba khlaiñ jingngeit kat une. Ha Israel baroh kawei. U ong nga ruh nga don ha ka bor, nga ong ïeng ïeng ïaid ïaid. Namar nga don hapoh jong nga 100 ngut kine ki shipai. Nga don ïa ka bor, lada nga hukum nga em kin ngeit beit kine ki shipai. Me lei me kham khraw te ban ïa nga. Lada me ong ne kan long beit. Une u Jairus u khlem khlaiñ ka jingngeit kumba khlaiñ u rangbah shispah. Te ka daw u ong ïa u, shu ngeit ne. Shu ngeit. Shu ngeit. Nga ngeit to. Te haba u la wan sha kata ka ïing, um shah ino ino ruh ban rung shapoh lait tang u Petros, u Ïoannis, u Jakob bad u kpa bad ka kmie jong kata ka khynnah. U Jisu u ong, ei, nga khlem ong ruh ino ino ruh ban rung hangne. Kin ïa don beit tang ki para bangeit hangne. Tang ma nga, Petros, Jakob, Ïoannis, tang u kpa, u Jairus bad kane ka kmie. Te dei hangta da ïa duwai em. La ïa duwai lang bad ki bym ngeit em, don jingmyntoi ruh ho. Ban ïa shakri lang em bad ki bym ngeit em, ïa duh mynsiem mo. Ni, tu pastor shu kren palat ni. Ka bym shu lah long, shu ngeit na. Phi ruh ni, ha mo imat. Ïoh. Shaka ba phin ïoh jingkyrkhu, duh jingkyrkhu, te ka daw wat ju ïaid bad ki briew ki bym ngeit. Amen. Lada ym ngeit ong khie leit noh shatai phi lah biang. Ba sngew kyllut ka shkor jong nga. Ba sngew sati. Te dei na ka ktien jong U Blei ka ong, ym long ban ïa kit lyngkor bad ki bym ngeit. Wat ju ong nga te pastor, nga khlaiñ, ngan shong bad u briew bym ngeit. Ngan sa pynkylla ïa u. La phi ïa shong bad u briew bym ngeit, u kpa jong u dei mano? Soitan. Te shu buh phi ïoh kthaw ïa u Soitan. Wan kai mo ha ïing jong phi. Eh, kthaw phi la wan. Long kumno ïing jong phi? Te ka daw wat ju kwah ïoh kthaw ïa u Soitan. Ïa wan, oh, pyrshah, phi long kumno? Ta te la wai tan. Ym long ban ïa kit lyngkor bad ki bym ngeit. Namar u bahok u don bynta ïa u bad u bym hok. U bangeit u don bynta ïa u bad u bym ngeit. Ka daw hap ïa don beit tang para bangeit. Khamtam eh ha ki kam jong ka jingngeit. Amen. Namar ba balei hangne ka Baibl ka ïathuh, ka ong hangne, baroh te ki la ïa ïam, ki la lynñiar lympat ïa lade namar jong ka, hynrei u la ong, wat ïam. Namar kam shym la ïap, hynrei ka shu ïohthiah. U Jisu, wat ïam. Namar kam shym la ïap, ka shu ïohthiah. Haba u Jisu u kren kumta, kine ki briew ki la tba te ine ka khyllung. Ïa kane ka khynnah ka la dait thah. Ki ong, bieit ne. He? Mynta nang ïa ïam ne, jia ïa u ne pat. Te ki la ïarkhie beiñ ïa u, ki ïarkhie pat na. Ki ïa ïam, ki lynñiar, haba u Jisu u ong kumta ki ïarkhie na. Kaba mut te ki jingïam arsap suda. Te lada don ba ïam na bynta jong phi, lada ïap ma phi ong lah biang na, ine ïam lah biang. Lait noh kiba ïeit ba thoiñ shisha kein. Ba ha ïing ba sem na phi ïam kumno phi. Shi wan shi pni, shi shipang la tyrkhong. Wat kwah ba ki briew kin ïam ïa phi, ba kin isynei ïa phi. Namar ka jingisynei ka jong ki ka dei tang shipor. Nga kynmaw don kawei ka jingïathuhkhana. La ïap uta u lok. Ka lok la ïap, ko kpa ki khot, ne. Shu ïeh noh ïa nga marwei kumne, ata na. Khlem kren khlem khana la shu leit na kumne, shu cheliting la shu kumne, ne shu theng la theng kumne. Ïam ta jaw ïa mut ïa mat. Wan kylli kong, shano u sying? Shano u piat? U sying ha almari, u piat ta ha duli. I kumba ong i pastor na da shu peit te i mli ïa tep lang noh hi. Rest tang shi snem pat la ïoh lok duwei. Kam don jingmyntoi kata ka jingïam jong ki briew. Namar hangne ki wan ki lynñiar ki lympat ki. Ani i kumba ki da sngewsynei palat ïa kane ka khynnah ba da ka ïing ka jong u Jairus. Hynrei haba u Jisu u kren u ong kane kam shym la ïap ka ïohthiah. Ki ïa sdang ban ïa rkhie. Rkhie kumno? Rkhie ban. Ba ki da tip. Ki rkhie ban ïa u, ba ki da tip ba ka la ïap. Ki ong Jisu bieit ne. Wei ne ba shu wan nano wan batai stad ïa ngi. Me dei kur ne? Bad ngi? Ithuh, mi ithuh. Wei ne? Ba shu wan batai na khlem ïap ni. Don shisien wei kong i leit ïing ïap briew. I leit la ka leit mynta mi ithuh te ta ka ïing tang ba shu ong ba dei kynja mama ïing mynta la batai kata ka shnong. Leit la ka leit kata ka shnong. Leit la ka leit i ba ani la mih tdem to ka ïing la buh plastik ïing to. La shna ïing plastik to ong la dei kane tharai rung ka rung beit shu leit ïam ba ïam ha khmat jong ta ka synduk. Ko mama jong nga balei phi ïeh ïa nga kumta. La ïam la jaw i mut i mat shibit la dep ñiad i mut i mat. La peit kumne em. Mi ithuh ri ne no ruh. Te mynta la shong ta te shano ta ka ñiah. Mi ithuh ino ino mynta ruh. Te ithuh ita i kylli kita kin phi dei mama si ini. Te pyni mi to ka dur phi plied to ka synduk net. Da peit khlem dei. Namar ba ïap arngut ha kata ka shnong. Ha ka jaka ba leit shing mama poi sha ïing jong. Jong no tip. La sap ei kata ka ummat. Nga kynmaw shisien ruh em, i don iwei i dang im paid jong ngi ta ka por. Te i pyrsa jong paid em, ki ïa wan te, ne ha ïing. Ki ïa plie ki ïa mih, mama, phi la khlad mama. I mih la lyngngoh wan ïa ïam ruh kane sha ne. Namar balei ki ïoh information ba la ïap mama, ym dei pat mut dur ba dei paid jong ngi. Te ma dei dei iwei pat te. Hana i lyngngoh hana shano kata ka dara ruh ym don. Shano ta mama ruh ym i. Phi. Jingbakla. Jisu khlem bakla, u wan ha ka ïing kaba dei. Hynrei ki sngewthuh bakla kine pat. Kiba don ha kata ka ïing, ki ong ban batai stad ïa u ne. Ki sdang ban ïarkhie beiñ ïa u. Kaei kaba jia hangne? Hynrei haba u la pynmih noh ïa ki shabar. U pynmih noh ïa ki baroh shabar, bad haba u la bat na ka kti, u la pyrta, u da ong, ko khynnah to ïeng. Ba ka mynsiem jong ka ka la wan phai pat. Ba kumne kumne ruh ka la ïeng joit, te u la hukum ban ai ei ei ha ka ban bam. Ka Baibl ka ïathuh, Jisu u dom phi kita ki briew kiba ïarkhie beiñ ta, u beh noh shabar, mih shabar. Ai me Jairus, hukum me kine ki briew ba kan ïa mih noh nangne. Namar lada don kine hangne em, kan ym jia ka kam ba hangne. Phi tip ki briew em, ki bym ngeit em, kin ym i ki miracles. Lada ki ngeit em, kin jin da la i. Ba kane khynnah kaba la ïap, u bat u Jisu, ka ïeng, ki khlem i kata. Te dei ta, tang kiba ngeit kin i ïa ka kam ba jong Trai. Amen. Phin ïohi da la ki jong ki khmat ïa kaba phi lah ban phla ban ïathuh sha ka pyrthei ba U Trai u leh kumno ïa phi. Ne kumno ba U Trai u leh ïa ka ïing ka jong phi, lane u tnga jong phi, lane kano kano kita kiba phi donkam, phi lah duwai, phin ïohi da la ki jong ki khmat. Une mynshuwa u long kumto, mynta u long kumne. Kane ka khun mynshuwa ka long kumne, mynta ka la long kumne. Phin da ïohi da la ki jong ka khmat lada phi ngeit. Lym da kumta U Trai un beh noh. Ïa ki bym ngeit u beh noh, ong khie leit na shabar. Ba nga ngeit ïa ki bym ngeit em kin ym don ha ïing jong U Trai, ki don shabar na ka hima ka jong U Blei. Shabar na ka bneng kin don namar balei? Ba kim ngeit. Kin ym ïohi ïa ka jingpynim. Kin ym ïohi ïa ka kambah ka jong U Blei namar ba balei? Ba kim ngeit. Lada na pdeng jong phi kane ka sngi, lada phim ngeit ïa U Jisu, phin ym ïohi ïa ka kambah bad ïa ka jingpynim ka jong U Trai ha ka jingim ka jong phi. Phin don shabar. Ma U Trai un ym lah ban ïadon lang bad ki bym ngeit. Kum u beh ïa kine, u pynmih noh ïa kine baroh shabar. Un pynmih noh. Phi la dei ha ka jingshisha ban ïadon lang hangta. Ba U Jisu u la wan. Phi la dei ban ïadon lang hangta, hynrei namar ka jingbymngeit phi shah beh noh shabar. Phi la dei ban ïoh ïa ka jingpynim. Phi la dei ban ïoh shisha ïa ka bneng. Hynrei namar ka jingbymngeit phi duh ei. Ka Baibl ka ïathuh ïa ngi ba U Jisu u ong ba kane ka khynnah ka ïohthiah. Wat ïam namar kam shym la ïap, hynrei ka shu ïohthiah. Ha U Jisu ym don jingïap ha u. U la ïap ha ka diengphna. Ba ka Baibl ka ïathuh, phin da peit ïa u Stephen. U Stephen haba la len thymmai ïa u. Ka Baibl ka ong, lada ngi pule kane ka por, Ki Kam ki Apostol ka lynnong ba 7, ka dkhot kaba 60, ka ong kumne ka ktien ka jong U Blei. Lynnong ba 7, kane ka dkhot kaba 60, ka ong kumne. Te u la dem la ki khohsiew bad u la pyrta da ka ktien bajam, A Trai, wat thew ha ki ïa kane ka pop. Te ynda u la ong ïa kane, u la ïohthiah noh, ong ka ktien jong U Blei. Um shym la ïap u Stephen haba la len thymmai ïa u. U ïohi ba ka bneng ka la plie bad um shym la ïap. Wat lada kita ki maw ki la dei ha ka met jong u, la kyllon hangta, hynrei um shym la ïap. Leng hooid, ha ka doh u la ïap. Ka khyndew hap leit sha khyndew. Hynrei u dei uba shu ïohthiah pleng ha U Trai. Amen. Te ka dei kata nga kwah ban ong ïa phi, lada ka jingïap ka hit ïa phi ruh em, kynmaw phim ïap pleng. Ïaroh ïa U Trai. Phi tieng jingïap. Balei ngim tieng? Ka Baibl ka ong ïa kata, ngin pule ka shithi ba nyngkong sha ki Korinth, ka lynnong ba 15, dkhot ba 18. Ka Baibl ka ong kumne. Lada ngi peit ïa kane ka ktien ka jong U Blei, ka dkhot 18 ka ong, te kumta ruh kita kiba la ïohthiah ha U Khrist. Te kumta kita kiba la ïohthiah ha U Khrist ki la jot noh keiñ. Lada tang ha kane ka jingim ngi long kiba la kyrmen ha U Khrist, ngi long kiba kordit tam na ki briew baroh. Lada ngi shu kyrmen ïa U Khrist tang ha kane ka jingim kaba ngi im mynta, ngi long kiba kordit tam, ong ka ktien jong U Blei. Hynrei ngim kyrmen ïa U Khrist tang hangne, hynrei ynda ngi la ïohthiah ruh ngi kyrmen ïa u. Amen. Namar U Khrist um dei tang ha kane kaba kynja doh, ka dei wat ha kata ka jingim kaban sa wan ruh. Ka Baibl ka ong kita, ngi pule Thessaloni ka lynnong ba 14, ka lynnong ba 4, ka dkhot 14, ka kren ïa kajuh hangne, ïa kaba ngin ym ïap. Ka shithi ba nyngkong Thessaloni lynnong ba 4, ka dkhot kaba 14, ka Baibl ka ong kumne. Ka ong, namar lada ngi ngeit ba U Jisu u la ïap bad u la mihpat, kumta ruh kita kiba la ïohthiah ha U Jisu, U Blei un ym wanlam lem bad u. Haba ngi la ngeit ha U Jisu, kumba U Jisu u ong ïa kane ka khynnah kam shym la ïap hynrei ka ïohthiah, kynmaw ngi ruh ngi ïohthiah ha U Trai. Ngin ym ïap lano lano, balei? Ngan sa batai ïa phi. Ka shithi sha ki nong Korinth ruh biang ngin ïa poi ka lynnong kaba 15, kane ka dkhot kaba 55. U Paul u thoh ïa kine ki kyntien, u ïoh na U Blei, u ïoh ïa kane ka jingpynshai, u ong kumne, a ka jingïap, hangno ka jingjop thiaw jong pha? A ka jingïap, hangno ka sngi jong pha? Te ka sngi jong ka jingïap ka long ka pop. Bad ka bor ka pop ka long ka hukum, hynrei ngi, ka jingnguh ïa U Blei uba la ai ha ngi kane ka jingjop thiaw da U Jisu Khrist uba U Trai jong ngi. Hangne ka dei ka challenge, ka ong, a ka jingïap, hangno kata ka jingjop jong pha? A ka jingïap, hangno kata ka jingjop jong pha? A ka jingïap, hangno kata ka sngi jong pha? Pha lah ban kynthah, ban pynpang kita kiba ngeit? Pham lah shuh. Te dei kita kiba ngeit kim tieng shuh ïa ka sngi, ka jingkynthah jong ka jingïap. Namar ngim ïap, ngi ïohthiah ha U Trai. Amen. Ka Baibl ka ong ïa kata ba U Jisu u pynim ïa laingut ki briew. U pynim ïa no? Nyngkong ïa khun Jairus, ba ar ïa khun riewkynthei, utu samla, bad ba lai ïa u Lasarus. Shisha ba ngi peit shaphang u Lasarus ngi i ruh kumba ka long ka jingjia kaba la jia, kumba nga la ong ïa phi mynne, ha ka jaka u dei ban wan wut wut sha ka ïing ka jong u Jairus, u sa kut shateng lynti, ka long ruh ha ka por ka jong ka Mary Martha, mo, ki la ong ïa u Jisu ban wan, u Jisu u khlem wan. Ha ka por ba ki donkam eh u wan haduh ba un da la ïap. U Jisu u ong ruh hangne, u ong ba um shym la ïap. Ha u Jisu em, u ïohi beit, namar u dei u jingim te, um ïohi ka jingïap. Namar u dei ma u uba wan shane sha ka pyrthei, u ong, nga wan ban ai ka jingim, ba phin ïoh kyrhai ruh ïa ka jingim. U nongtuh u wan ban tuh bad ban lute. U wan ym tang ba un shu tuh, hynrei ban tuh, ban pynïap, bad ban pynjot, hynrei u ong, nga wan ban ai ka jingim, ba phin ïoh kyrhai ïa ka jingim. Soitan u wan ban tuh, ban pynïap, ban pynjot. Te haba ngi ïoh ïa u Jisu pleng, ngi ïoh ïa ka jingim, ka jingim kaba dap kyrhai. Te ka daw haba ngi ïap, ngim ju ïap, ngi ïohthiah. Amen. Te dei tang ngim ju rakhe dap snem. Ïoh dom tu ba ïap lashai. Nga ïohthiah, pha ïoh wan pynbuh syntiew ïa nga. Balei phi mut nga ïap ne? Ym dei re kumta. Shu buh phi ïohthiah, phi don lum jingtep. Phim dom re ban buh syntiew ïa phi. Amen. Man u snem. Nga ïohthiah, ai pynkhreh ïa lade phai sia. Shu wan ïa ïam ïa nga. Ni ïa lade ba kiad ngi ïa dih kane ïa la awria. Pha, ka la ba mut. Kiba ngeit kim ju ïap. Leit buh syntep tang, leit buh syntiew tang ïa kita kein kiba ïap ha lum jingtep. Tang kiba ïap dei ban buh syntiew ïa ki. Lada phi ngeit ba itai ba la khlad na phi, iba la ïohthiah ha U Trai. Lada phi ngeit ba i la ïoh ïa U Trai dei im ïap. Ym donkam leit buh syntiew namar ha ka jingriewspah ka turoi, ha kata ka sngi kaba U Trai un wan, in mihpat nangta. Amen. Ka jingmihpat shaei? Sha kata ka ri kaba U Blei u la pynkhreh. Ïa kita kiba ap haduh ka jingbishar ka jong U Blei te, kin sa mihpat sha ka jingbitar ka jong U Blei. Kiba ïap, kan wan sngewsih ka jingïap kaba ar, ba un bret noh syndon ïa kata ka Hades bad ka jingïap kaba ar shaei? Sha ka pung ka ding. Ta ka daw phin ïam em ïa kiba ïap, ym don jingmyntoi. Ba leit buh syntiew ïa kita kiba ïap, ym don jingmyntoi. Namar la ki la ïap shisha em, khlem U Khrist, don ha dujok. Thik kum Lasarus. Kwang to marwei marwei. Oh, ong ko Lasarus, to ai seh ïa nga tang shi drop te. U riewspah u kang na dujok, ong ko. Ani mynshuwa te hapoh pyrthei dih biar, shi kes ar kes dang ïoh beit. Hynrei dujok tang shi drop ruh ym ïoh ka um, nai kren ka biar lei. Nai kren ka kiad. Tang ka um ruh ym ïoh. Mynta ngi ïoh dih um rupa. Bisleri, ani. Don ba sum da Bisleri ruh. Ha? Hynrei dujok. Tang shi drop ruh ym ïoh, leit buh syntiew kumno ka ñiuta. Ong nga hangne la lynñiar phi dang ïa buh syntiew ïa nga, ïa bam ja pat na da miet ban kynmaw ni. Nga hangne tang ka um shi drop ruh ym ïoh. Ta dei hangta ka Baibl ka ong, Ba U Trai u wan ban ai ka jingim lada ngi pdiang ïa u. Ngin ïohi ïa ka kam bah. Ka kam bah ka long ba ynda ngi la khapbrip nangne, ngin ïohi beit khlek ïa ka bneng. Amen. Kine ki briew ki bym ngeit kim don ha ka ïing, ki shah beh lut. Kin shah beh lut. Ki bym ngeit kin shah beh. Kin ym ïoh ïa ka jingpynim. Ba ka Baibl ka ïathuh, ngi don ïa uta uba kham khraw ban pynim ïa ngi na ka pop ka jong ngi. Namar ka pop shisha ka dei kaba pynïap. Ngi don ïa u Jisu Khrist ba khraw. Ba khraw na kiba khraw. Te ka daw u ong, wat sheptieng, shu ngeit. Nga la pynim ïa phi. Amen. Nga la pynim. Shu ngeit ha nga, u ong. Naba uei uei uba ngeit ha u un ym jot shuh, hynrei un ïoh ïa ka jingim bymjukut. Kata ka dei ka ktien ka jong U Blei. U Blei u khlem ong ban leh ei, u ong shu ngeit. Ban shu ngeit. Ka Baibl ka ong, lada phi pule Ephesus lynnong ba 2, ka dkhot ba nyngkong, ka ktien ka jong U Blei ka ïathuh bad ka ong kumne. Bad ïa phi u la pynim haba phi la long kiba ïap da ki jingryngkang bad ki pop. Ha ka jingshisha ngi dei kiba la ïap ha ka jingryngkang bad ha ka pop. Hynrei u la pynim ïa ngi. Ong nga dei ba la im. Ong nga dei ba im. Rah kti, ong nga dei ba im. Tang kiba im ki rah kti, ba ïap te ym lah rah kti shuh. Ïaroh ïa U Trai, ong nga dei ba im. Ong nga dei ba im, U Jisu pynim ïa nga. Ong nga dei ba im, rah kti phi na ïing, ong nga dei ba im. Ïoannis ka lynnong ba 5, dkhot 25. Ka ktien jong U Blei ka ong kumne. 5:25. Ka Baibl ka ong, kane dei ka ktien ka jong U Jisu, u ong kumne. U ong, na dkhot 24, 25, u ong kumne. Shisha shisha nga ong ha phi, uta uba ïohsngew ïa ka ktien jong nga bad uba ngeit ha uta uba la phah ïa nga, u don ka jingim bymjukut bad un ym wan hap sha ka jingpynrem, hynrei u la lait shiliang na ka jingïap sha ka jingim. Shisha shisha nga ong ha phi, ba ka por ka jia bad ka long mynta keiñ, haba kiba ïap kin ïohsngew ïa ka jingpyrta jong U Khun U Blei, te kita kiba ïohsngew kin ïoh im. Kiba la ïap ha ka pop, lada ki la ïohsngew ïa ka sur ka jong U Jisu, ïa ka ktien ka jong U Trai, kin ïoh im. Amen. Phi ïohsngew ne em ïa ka sur ka jong U Trai? Phi ïohsngew ne em ïa ka sur ka jong U Jisu? Jisu u ong, wat sheptieng, shu ngeit. Ka Baibl ka ong ïa kata. Ngi peit, ngi i ruh ba ka jingïap ka long shisha uta u nongshun uba khatduh, ong ka ktien ka jong U Blei. Ngi pule ki shithi ba nyngkong sha ki nong Korinth, ka lynnong ba 15, ka kren ïa kata, ka dkhot kaba 26. Ka Baibl ka ong kumne. Ka ong, namar lada kiba ïap yn ym pynmihpat, te U Khrist ruh um shym la pynmihpat. Ka dkhot 26 ka ong, ka nongshun kaba khatduh, ïa kaba yn sa pynduh ka long ka jingïap. Kaei ka nongshun kaba khatduh? Kaei ka nongshun kaba khatduh ïa ka jingim jong ngi? Ka jingïap. Ka Baibl ka ong hangne, ka nongshun kaba khatduh, ïa kaba yn sa pynduh ka long ka jingïap. Bad da shisha U Jisu u la pynduh ïa ka jingïap. Te dei hangta ba u Paul u ong, a ka jingïap, hangno ka jingjop thiaw jong pha? Hai, hai, pha jop. La dep rah kop Jisu ruh. Ka jingkmen, peit tam tu sngi ba jop ka Argentina. Ka jingkmen, ngi bym dei Argentina ruh ïa kmen lang. Ïoh aïu phi, ym ïoh ei ruh em. La im khra dap full, smam, kham ngiah. Sngew kumba don lang hapoh Argentina. Ka jingkmen ba jop Argentina. Katno tam ngi kiba ngeit. Ym dei ba ngi shu dei ba shu ngeit kumto kum Argentina bym don jingïadei. Hynrei haba ngi don ka jingïadei khamtam ba une u nongjop. Katno tam ba ngin celebrate man la ka sngi. Amen. Ban shu ïa shad beit. Hey! Woohoo! Woohoo! Te dei hangta ba ngi don bad u nongjop. Ngi ïa celebrate lang bad u. Namar ka ktien ka jong U Blei ka ong, a ka jingjop, a ka jingïap, hangno ta ka jingjop? Namar balei? Ka la dep rem. La shah score ha ka diengphna, jling. Ah! La jop. U Trai u la pynrem syndon ïa ka jingïap da kaba u ïap da lade, u sahnar syndon ïa ka hangta. Bad ym ba u sahkut ha ka jingïap, ka sngi kaba lai u mihpat. Amen. Ba u la pynrem ïa ka jingïap. Jingïap mynta pha la ïap em, nga la mihpat. Te u Jisu u ong, nga long ma nga ka jingmihpat bad ka jingim de. Amen. Te lada ngi la ngeit ïa U Trai, ngim sahkut ha lum jingtep. Ngin mihpat, ngim dei kiba ïap. Jisu u ong ïa kane ka khun ka jong u Jairus, kam shym la ïap hynrei ka ïohthiah. Kiba ngeit kim ju ïap, ki ïohthiah. Namar ka jingïap kam lah shuh ban jop ïa uba ngeit. Bad kam lah shuh ban pynpang ïa uta keiñ uba don bad u nongjop. Kam lah shuh ban kynthah. Te nangta lada pang, no problem, wat tieng ban ïap. Phin ym pang hi ruh lada phim pat dap 75 snem. Ïaroh ïa U Trai. Phi dei ban ïap ka jingïap kaba dier bha. Ym ïap ha ka doh, nga kren ïa kata. Phi dei ban cross 70 snem khnang ban ïoh ban ïalap bha ïa gospel Trai. Amen. Trai u ong 70 snem da khlaiñ eh, 80, kata dei ka Salm 90, ka dkhot kaba 12. Ka Salm 91 ka ong ba ngan pynhun ïa phi da kaba slem ka rta. Ngan pynhun da kaba slem ka rta, da long pa ïeit, pa dot. Ne mi ïeit mi dot. Ym dei pat haduh da long jingwit kiwei kan. Mar hap khat eit khat jung wit kiwei ym dei. Katba phi nang lah hi phin im. Amen. Phi nang lah hi ban leh hi phin im. Ba la dei ka por ban leit, leit noh hi. Ïaroh ïa U Trai. No problem. Lada ngi im, ngi ïap, ngi dei bad ki jong U Trai. Ngim ïap hi ruh. Hooid, ka met ka dei ka khyndew, ka leit hap leit khyndew. Hynrei ngi im, ngi ïohthiah ba ngin mihpat ha ka sngi ka jingriew ka turoi ka jong U Trai. Haleluia. Te ka dei kata ba ngi don ïa kane ka jingkyrmen. Ka Baibl ka ong ïa kata, Jingpynpaw lynnong ba 21, ka dkhot kaba 4. Ka Baibl ka ïathuh ïa ngi, ka ong kumne. 21 ka dkhot kaba 4 ka ong: Te U Blei un ñiad noh ïa ka jingjaw ummat baroh na ki khmat jong ki. Bad ïa ka jingïap kan ym long shuh. Lymne ka jingsngewsih, lymne ka jingïam, lymne ka jingpang kan ym long shuh. Te kiei kiei mynshuwa ki la leit noh. Haba ngi ïoh ïa U Trai ka jingim ka jong ngi. Ka Baibl ka ong haba ngi ïoh ïa U Trai, U Trai u ñiad noh ïa kita ki jingjaw ummat jong ki khmat jong ngi. Ba ka jingïap kan ym long shuh ïa kita kiba ngeit ha U Trai. Lymne ka jingsngewsih, lymne ka jingïap, ka jingïam, lymne ka jingpang kan ym long shuh. Kita kiei kiei kiba mynshuwa ki la leit noh. Kam kren eh tang ka jingpang ba kynja doh, wat ka jingpang kaba kynja mynsiem kan ym don shuh. Amen. Naduh ni khyndew ba la poi sha bneng ruh khamtam eh. Amen. Namar ha U Khrist ka bneng ka sdang naduh mynta. Kam dei ynda la poi sha bneng, ka sdang naduh mynta. Te ka daw ngi hap im ka jingim kaba long lypa kum ha bneng. Te dei tang nga ju ong ki briew ba dih kiad wat ju dih kiad, namar ha bneng ym don kiad. Ïoh da poi sha bneng ïoh ym ju yn shong ha bneng. Nong Jisu don kiad re ne? Jisu ong ym don re. Ym ju. Te ka daw la mlien bam kwai, dih sikret, bam duma, hap ïeh lypa naduh mynta, ïoh da poi sha bneng ïoh ym ju. Sngewthuh em? Te ka daw im lypa ka jingim kumba long ha bneng. Ha bneng ym don sikret, ha bneng ym don drugs, ha bneng ym don biar, ha bneng ym don kiad, te ka daw nga hap ban pynmlien lypa naduh mynta. Te da ngi hap ban pynmlien ban rwai, ban ïaroh ïa U Trai, ban mane ïa U Trai, da poi sha bneng lashai shu ang kum buieit. I leh ïa une u angel ne. Kine ki nongrwai ki leh kumno, da rwai, ym lait rwai. Ha bneng ka don ka jingshad, ka don ka jingkmen, ka don ka jingïaroh, ka jingmane. Te da hap nang lypa naduh mynta. Lada ym nang nangne, U Trai ong ni. Ïoh phi poi sha bneng lashai, ïoh phi kyllut ka shkor. Don ki briew em? Don ki briew te nga la ïohi kata. Ki wan phah duwai, pastor pynduwai seh i khun jong nga, ne u la buaid palat, ne u la dih drugs. Te la duwai pastor la ïoh jingpynkhiah em. Te pastor wan jingïaseng mo. U khun te bapli la ïoh jingpynim la shad shakhmat. Ne la subang. Ka kmie pat ïeng shabar te phi. Dang balei? Ni ka jingsngewkyllut kaba la palat ki shkor. U khun mynshuwa ba don ha ka pyrthei, u la ïoh jingpynim, u la rung shapoh, um kynmaw shuh ïa kata ka sur. Kata ka sound u subang pynban. Ka kmie, un kyllut na ki shkor. Ma phi trei ei. Ïew dohkha. Dei dohkha poh ïew. Nga ïew ban kyllut. Khamtam ha ïew dohkha. Ym kyllut ïa kito ki ktien kiba ïakren to. Phung phang. Ntu te pastor la mlien. Ong to rung hi mane ruh kin mlien. Ju shu thaw la jingïaseng tu sia, shipang la ïam, shipang la ïarkhie, shipang la ïakalon, shipang la ithuh ithaw. Ong wan kin ban ithuh ithaw. Khun la ïoh jingpynim te. Phi ruh kan ïoh lang, ïoh sha la ïoh dong khun phi duh ïa lade. Ynda poi sha bneng phi nong Jisu ni ngan rung ne bneng kyllut palat ni. I cannot tolerate this sound, you know. Jisu ong to long ba la kyllut noh pha. Ta da dong, hey. Ha. Asule. Ïoh ong Jisu ïoh long to long ba la kyllut te la ma te. Te ka daw. Ïaroh ïa U Trai. Amen. Worship team. Shu ngeit. Amen. Amen. Te ka dei kata. Lada ngi ïap. Namar ngim ïap ngi ïohthiah U Trai. U Trai u don, nga ngeit kumba u la pynim ïa kane ka khun ka jong u Jairus ba la dep pynim ïa ngi 2000 snem mynshuwa ka diengphna. Te haba ngi pdiang ïa u nongpynim ngi la im. Te dei nangta ngi ïa kmen man la ka sngi namar u la dep jop ha ka diengphna, u la pynrem ïa ka jingïap ka nongshun kaba khatduh. Te haba ngi don ïa u pleng ngi la jop. Te da u long thikna ïa kane kawei. Namar u Jisu u la pynrem ïa ka jingïap. Ka jingïap kam lah shuh ban jop ïa phi. Amen. Ka jingïap ka la rem. Defeated. La rah kop ma ngi. Ïaroh ïa U Trai. Phi sngewkmen em? Te ka daw ai ba phin shu kohnguh ïa ka ktien jong U Trai. Wat sheptieng. Shu ngeit. Ïaroh ïa U Trai. Shu ngeit lah biang. Te ngi ïeng na ka jaka shong jong ngi ha kane ka por mynta. Ngin ainguh ïa U Trai ïa kane ka ktien kaba pynsngew ïa ngi. Bad haba ngi, kumba nga la ong ïa phi mynne, haba ngi la ngeit, ka dei ïa ngi ban pynsngew lem ïa kita kiwei. Kumba u Petros u la ïoh mad ïa ka jingpynim na U Trai. Hadien ba u Jisu u la mihpat u ïakynduh ïa u Petros. U Jisu u kylli u ong, Petros, me ïeit ïa nga? Petros u ong, nga ïeit ïa me, hooid Trai. Bad u ong, to bsa ïa ki langbrot jong nga. Bsa. Ka dei ka kamram jong ngi kiba la ïoh jingpynim ban bsa ïa kita keiñ kiba dang don ha ka jingdum. Amen. Wat nym hun tang ba phi la ïoh ïa lade. Hynrei ka dei ka bynta ka jong ngi ban bsa ïa ki langbrot ki jong U Trai. Ka ktien ka jong U Blei ruh ka ong, ka shithi kaba nyngkong Petros, ka lynnong ba 5, kane ka dkhot kaba 2 ka ong, to phin bsa ïa ka kynhun ka jong U Blei kaba hapdeng jong phi, da kaba sharai, ym da kaba leh jubor, hynrei da kata ka mon sngewbha hi, ym da kaba khwan myntoi, hynrei da ka jingsngew la kloi. Ngin shakri U Trai da ka jingkmen. Ngin shakri U Trai, ngin ïalap ïa ka gospel, ngin bsa, ngin sharai ïa ka kynhun ka jong U Blei. Ngin sharai. Ym dei da kaba leh jubor, ym dei da kaba pynbor, hynrei da ka mon sngewbha hi, ong ka ktien ka jong U Blei. Ym da kaba khwan myntoi, hynrei da kaba sngewbha hi keiñ. Haleluia. Ngan ngam kham jylliew. Kham jylliew ha me, kham jylliew ha jingïeit jong me Trai. Ngan ngam kham jylliew, kham jylliew ha me, kham jylliew ha jingïeit jong me Trai. Ka jingïeit jong me kam jrong ban ïa ki lok. Ka jingïeit jong me kam jylliew ïaduh riaw. Oh, ka jingïeit jong me kam ïar ban ïa pyrthei. Yes, Jesus. Oh, ka jingïeit jong me ïa nga, A Trai. Ngin kynmaw ïa ka jingïeit ka jong U Trai ha kane ka por kaba ngin rwai. Ngan ngam kham jylliew, kham jylliew ha me, kham jylliew ha jingïeit jong me Trai. Ngan ngam kham jylliew, kham jylliew ha me, kham jylliew ha jingïeit jong me Trai. Oh, ka jingïeit jong me kam jrong ban ïa ki lok. Oh, ka jingïeit jong me, oh, kam jylliew ïaduh, oh, duh riaw, oh. Ka jingïeit jong me kam ïar ban ïa pyrthei. Oh, ka jingïeit jong me ïa nga, A Trai. Kumba u Jairus u khot ïa U Jisu ban wan sha ka ïing ka jong u, ba U Jisu u leit shisha sha ka ïing ka jong u Jairus. Ba ka long kumjuh lada ngi dei ki Jairus kiba kynja mynsiem, ngi khot ïa U Jisu. U Jisu un da sngewbha eh ban wan sha ka ïing ka jong ngi. Un wan ha ka ïing ka jong ngi. Un wan ha ka ïing ka jong phi ban leh ïa ki kam ba ka ïing ka jong phi kan i ka burom ka jong U Blei. Lada ka khun ka jong phi ka la ïap ha ka jingïatiplem ka jong ka, ka la ïap ha kata ka jingim kaba phi kwah sha ban ïohi ïa ka ba kan long kaba kmen, kaba suk, hynrei mynta i kumba u Soitan u pynïap ïa ka. Phi khot ïa U Jisu ka ïing ka jong phi, U Trai un pynim ïa ka khun jong phi. Lehse ka la ngat ha ka drugs, ka la ngat ha ka awria, ha ka tanglang, phim lah shuh pynbeit. Kam kheiñ snep shuh ïa phi, kam ñiew shuh ïa phi. Ka kren ba heh, ka kren sarong, ka kren byneh ïa phi, ka byrngem, ka byrthen. Phi shu rit mynsiem beit man la ka sngi. Ïa kaei kaba ong, ïa kaei ba ka kren, phi hap shu sngap beit. Nga kwah ban ong ïa phi kane ka sngi, khot ïa U Jisu ka ïing ka jong phi. Khot ïa U Jisu. Ani la, ym dei eh tang u khun, ym dei tang ka khun shynrang leh, lah ban dei u khun shynrang jong phi ruh. Ne mano mano ka ïing ka jong phi. Bad khamtam eh khot ïa U Jisu ha ka dohnud jong phi. Un wan ban shong ha ka dohnud ka jong phi, ba phi ruh phin ïoh im kum ka kmie ne kum u kpa. Khot ïa U Jisu. Un da kmen eh U Trai ban wan ban rung hapoh ka jingim ka jong phi. Haba phi khot un wan beit. Bad haba u wan, ka don beit ka kam ba. Ka don ka kam ba U Trai un pynim ïa phi. Nyngkong ïa phi ka kmie, ne ïa phi kpa, U Trai un pynim ïa ka ïing ka jong phi. Un pynim ïa ka ïing jong phi. Wat sheptieng, ong U Trai, shu ngeit. Shu ngeit. Haleluia. Lehse don hapdeng jong ngi ha kane ka por ruh. Ngi don la ka jong ka jong ka jingkit, ka jingeh, ka jingim jong ngi, ngi wan khnang sha kane ka jingïaseng ban ïoh ïa ka jingduwai. Phi lah ban wan sha khmat. Kumba